Kajing Sumar Yoba Adelbert Nongrum MLA Kanot Shillong Ha Christian Medical College Vellore Tamil Nadu kala long ka job bat menta ulan nang yok bor hadin balala ban pendap ya ka operation ha ka arpo nyaw tere jemang arja arpusan la ban supun kan mau Yoba Adelbert ulan don ha pedeng kajing sitam la lai tayo tam bat Shah Sumar ha H Gordon Roberts Hospital Jayau ha shwa ban penkit ya u Sha Christian Medical College ha ka arpusa tere jemang arja arpusan na ka benta bon yo ya kajing Sumar ka kampaka ha ka tay ka jaka Sumar ha ka arpusa tere jemang arja arpusan Yoba Adelbert lakit na Robert Hospital ha ka por kumba si posteng men step sa Umroy Airport bat nang tay la penkit ya u da ka air ambulance namar ba ka jing pang ka badon ha ka met jong u ka khi si khi tang maria ja na ka jing tre kam ki dawai ki bala pendi ha ka jing bot din ha ka bayad day bat ka kot ka khia jong u na kaliang usulong mil ula yo kalat ban yakran bat ukun jong ba Adelbert u Jeremy Walang u balay thu ba ka jing Sumar ka bakong san gi doktor ki lala ban pendap ling ba ka operation bat ban weng yo mau no pancreas Masin po po velor i klasyo element BI tilak ki update hadin sisi asing bi kuntu pen adu bi ang man kuntu doktor di ngila option sisi asing lai sim tu di iwan i doktor di ki ang ba ken rai is po uti ken le ki MRI ki ultrasound CT scan tu baro di masindap na tu pat ki up sa report hadin sisi di ki report kimi ki biang lu ki long normal lu dong sedong di kira no sespo uti ken dalara spo uti masindap nang tu di ikam tolot hima di hadin sausan kenta iki la kham yo bor di iwani doktor pat iong ba laweng lut u mau na po pancreas di kadi ka ERCP ka removal of stone skin na po pancreas di laweng lut di bat kila pandai tu du stan menen kile tak uti ken kila pandai tu du stan na po pancreas di hapwing hadin line na sausan sing kunta di kabomot pa this Friday nga try like koterik ingin weng na itu stan na po pancreas Woi papa jampi ila la adien kan nusni pat la la de peng to sten baki doktor ki ong ban ila na panon phai na shlia oh ya kata tengam patip ken namar ba ki oh nangin say pitchwa hadin bala weng stan ka condition ko long kumno para di bi biang dikila ban plat no kam koloi isu ontang kumta he ke moi papa jampi minta ipiang intong sidong ka ba oh ibiang lut ka kabam ru ibiang kathia kadam ru ibiang ila duna to jingso kamdan hiru ka jingso hiken nadu bila puis ni sevelur kamdan shu to jingso ti lahil bahaken ti tangmenen hi marsen mi na uti di tang ba utre tu anesthesia ti kamlong difficult ibin brit ken ti tang spor arpor hi la khamyo bor ti hadin saus ni sansi pakin weng na itu stan tingin sa pekin kan long kumno lara de bowing kan ri kanum dan side effects pan lara de bowing to stan kin in the future ro kanum dan side effects era lita mo shibu mentai sport ti in sa pet sai doktor yang kumno nish kaman kat ba kajing kran kadang beteng na kajing yo snow ya kajing kran jong ukhun uba Adelbert ubam syam lalong ban kran bon ketien bat ha kasur ka batolot ulapan ya ka mobile tang na ka benta ban ai khublei ya ki pat ba kubish puna kajing kemau jong ki kajing tuai am ta jong ai ki por mas ka madu mata angit kan biru shan ngan sa yo ban mino ani hospital ma pa pai pat chila ka jong ka jela chila ka jong yang sam ni sai kentu ha pateng ka jong kamram kediti coba Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.